Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor Rngi Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U MLA jong ka Mawlai Constituency u Bah Prosty Sawkmie ha ka sngi Palei jong ka 5 tarik u bnai Jymmang 2022, u la ïalam syndon da u Chief Engineer jong ka tnat PHE u Bah C Challam ban jurip ïa ka jingkyrduh um hapoh ka shnong Mawlai. La synran lang ïa u Chief Engineer ha kane ka sngi da u SE u Bah S Lyngdoh bad kiwei kiwei de ki heh officer jong ka tnat PHE. Ha kaba nyngkong ki la jurip ïa ki top um kiba don ha khlaw jong ka forest ha Mawlai Mawroh, ha ka jingdon ryngkat lang jong u Rangbah Shnong u Bah Peter G Lamare bad ki nongkitkam shnong. Hadien kane ki la leit ban jurip sa ha ka dong Lum Mawnei jong ka Mawlai Umthlong bad hangne ruh la ïadon lang u Rangbah Shnong u Bah Tyllilang Mylliem Umlong bad kiwei kiwei. Hadien ka jingjurip bad haba ïakren bad ka Batesi TV, u Bah P T Sawkmie u la pynpaw ba ka daw ba la wan ïalam syndon da u Chief Engineer jong ka tnat PHE ka long ba un ïohi ïa ka jingeh ha kaba ïadei bad ka jingkyrduh um jong ki nong Mawlai, khamtam ha kaba ïadei bad ka umbam umdih. U la pynpaw ruh ïa ka jingsngewkmen bad u da ai khublei ïa u Chief Engineer ba wat hapdeng ka jingbun kam jong u, khamtam ha kaban peit bad khmih ïa baroh 12 tylli ki district, u la wan ban jurip lang ban ïohi da la ki jong ki khmat halor ka jingkyrduh um hapoh ka thaiñ Mawlai. Kham hashwa kane, na ka liang jong ki rangbah shnong jong baroh ar tylli ki shnong, ki la pynpaw ïa ka jingsngewkhia ha kaba ïadei bad ka jingkyrduh um, bad ki la ïathuh ruh ïa ki jingeh jong ki shnong sha u Chief Engineer, bad ki la pynpaw ruh ba bun ki la hap ban shu thied um, bad kane ka ktah bha khamtam ïa u duk u sung. Ha kane ka phase 3 mynta, namar mo long mynta, namar ba kane ka pynwai. Kane ka pynwai kawei ka dong. Kine ki oxide ki tip ha, kine jong Pasa, kine jong Nongbri jong kine ki tip ha kine. Kane ka pynwai kane ka hap hapoh jong, long ka hap investigation. Investigation kaba long mynta, ka mut ka daw long ba ym don fund. Te ka bun jingeh bha kine ki leh kumno kumno. Te nga mut rah sha ka level ka jong ki, sha knowledge jong ki, te ka long kaba lah mynta. Ïa kane ka pynwai. Long ngin klop lang mynta ngin ai na kane ka phase 3 ka house connection ko. Long kan phi kan ym wan ka, kan donkam ngin pynkhriah ar tylli ki scheme. Kita da ka jar kham da shu buh ka shnong ka mission ka pynkhriah. Kane sini kan wan. Kane mon, kane only ha duplicate, ma kane long mynta ka long only matter of time. Ba kane. Te nga ong da long ba lah hi, la ka long ba shnong ka long ba. Ïa kane men klop lang ma kane. Ma kane ka phase 3. Te kumba long ba ta ka sutu kane ka jaka hangne ba ïeng ma ngi ka dei hapoh jong ka jingpeit jong u rangbah shnong. Te kine ba dei ki request nga da ka long kaba lah mynta, ïa kane mynta. Ka tolni ong phi la tang ïaid. Ka don problem mynta san bnai dong bnai. Te ka jingdon burom jong kine briew hangne Mawlai, hangne Pamura. San bnai dong bnai ka mih um ruh um kim thoh khubor. Ïa nga kim thoh, PHE department kim thoh. Lei ki long respectable. Long ki cooperate mynta, ki sngewthuh mynta. Ki sngewthuh ba ki long, ki engineer jong ki PHE department ki trei shitom. Ba ki don technical problem, ban hangne ka time bym lah. Te nga ong ini mynta, ba te nga sngew mynta, na ka liang jong. Na ka liang jong phi, ko engineer, immediately na ka liang SE. Te kumto mynta, na ka bynta kata ka tolni ba mih um, immediately mynta la repair baroh. Te nga skhem la biang kato la. Somehow. Sapni phi ne. Nangto phi, nangto mynta. Nangto repair, repair. Nangto mynta ka long repair ka shipei ba ka long heavy. So kmen hi na ni ati shen immediately ka turun biang. Mynta long ba lah mynta la ka don kumno kumno mynta. Aben exercise ka long kwah da ka biang mynta long kane kynton lieh. Ïa kynton lieh long ba nang klop lang ni. Ngin klop lang mynta hangne hapoh jong ngi, ngin klop lang mynta. Obviously, ka mane ki briew ka long ba ka problem ka long once and for all. Haba ong once for all ka mut ba ka mynta ka long surplus ki briew. Ni ka mane. Yeah. They somehow they are getting water. Yeah. Mesti miet long at least ka ïoh. Mo itai wei bang kwam bu pa de. Ba ka long mynta ba long MLA ba dong Tingwait mynta la san bnai. La san bnai khlem ïoh. Dei na ka lain jong ka investigation. Khlem ïoh um. Itai itai bynta hangta lei. Ki la thied um ruh ym ïoh. Ban rung ka kali ban thied um ruh ym ïoh. Ym don lap, ym don lynti. Ki hap shu thied u paip ba saw san hynriew rul, ki sa poi, ki sa lah ban poi um ha ïing ki, na ka tanker kaba ki thied. Te mynta ruh ngi don problem mynta la shi taïew investigation. Um ko sa kari ngi khlem ïoh. Bad na ka liang jong ngi ka shnong ruh ngim tip na ka daw ïoh ruh mynta shi taïew. Ngim don jingtip ïa ruh. Te mynta paidbah baroh kawei ka shnong Mawroh ngi la suffer ha kaba ïadei bad ka um. Ngi la tyrkhong haduh katta katta. Ka jingshah shniah, ka jingshah pynhied, ka jingshah mai ïa ngi ki nongïalam shnong. Ki ong balei ki top hangne ha Mawroh, lai saw tylli ki top kiba heh ba heh hapoh shnong Mawroh. Kaba ka shnong Mawroh ka long dry, ym don um. Ngi ka poi ka pud ba ngin mih na shnong wan bom noh ïa ki top hangne, leh ïa bom. Haba ki top ki don hangne, ngi pat ngi nong Mawroh ngi mih um. Te kata ka daw ngi ud sha u MLA, kaba ïadei bad khamtam kata ka dong Tyngwait hangtai bad ka dong Ktieh, ar tylli ki dong. Ba ka kali kit um ruh kam lait jong. Te ki hap shu thied um, hap shu thied bad u pipe, ki hap thied extra bad u pipe. Te kata ka daw mynta lei la duh sha kane ka um surok, um kor surok kaba shu drill, mynta na madan skul, mynta shi taïew ka duh, ngim don jingtip ei ruh. Ngi la ju ong barabor ki official jong ka investigation, lada jia ei pyntip sha ngi ka shnong, hynrei mynta ngim tip. Ka duh na kaei, ka dang na kaei, shi taïew ngi khlem ïoh um mynta, ngi shong tyrkhong. Te da kaba burom ha khmat kiba heh, khmat CE ba don lang hangne, katai ka borewell kaba la collapse hangtei harum PHC khyndiat. Na ka liang jong ka investigation, kren ïa MLA ruh ba lada ngi don sa katu kawei ka standby, haba duh kane kawei ka pump na skul, lada ngi ïoh sa katu kan jynjar ïa ka shnong. Kumba ka long mynta ka um ïing, house connection. Ki don kiba ïoh, don kiba ym ïoh, kiba don pisa te ki lah ban apply house connection kumba kiba ym don. Ka shnong jong ngi, shnong Mawroh, ka kiew man ka sngi population. Ba man ka sngi ka kiew population, man ka sngi ki briew ki wan shna ïing shane. Katba ki existing kine ki public tap don tang iwei bad ar tylli ki dang neh kumjuh. Te haduh mynta ka dang bsa tang kane ka um kaba ngi shu drill nangta. Te long kaba lah ngi hap ban ïoh shuh shuh ïa kine ki public tap. Ka shnong ka la nang heh, population ka nang bun. Nangta kane kaba don ba ong ïa phi ba da kaba burom, katu kaba la collapse ngi harum PHC, lada ngi ïoh ban pynbha katu, lada ka duh kane kawei, ngi ïoh da kane kawei. Te da kaba burom ruh ïa baroh kiba don hangne, ki official jong ka PHC, jong ka PHE, MLA, ba sngewbha pyrkhat lem ïa ka jingeh, ka jingud jingnam jong paidbah jong ka shnong Mawroh. Ba ong phi ka dei kaba shisha, ki briew jong ngi hangne kim kwah ban ïa mih surok ban ïarah lama ïong, hynrei ka jingshah target ïa ngi ki nongïalam shnong. Te khublei shibun na ka liang jong ngi, kita ki jingeh. Lada ngi ïoh house connection lane bad extra sha ki public tap ha shnong jong ngi, kan jingïalam bha shibun. Te katu de namar ba ka don kane kawei. Te tu ka por ba dei ka jingdonkam um da ka pat da bun ka mynta. Te somehow ngi khlem ïa, na ka liang shnong ruh khlem request ïa ngi ban drill shawei namar ba ngi la drill hangtu. Ka pisa la lut noh ba ka drill hangtu ba kane ka ong ngi na ka shnong. Te katu ka collapse noh, ngim lah shuh ban revive ïa katu. Te mynta sa tang lada ka ong ngi, ba shnong sa lada long sa tang ban shu ban explore sa nawei ba jaka kan ba katu jaka ka long sandy soil. Sandy soil mynta la collapse. Sa peit lem phi kata la ora sien ba ïoh, sa peit lem, peit lem phi. Sa peit lem kata ka ïu jong kata kan, kata kawei jong ka dong ktieh, dong ktieh bad ka Pynwait. Katu kan investigation ka Pynwait. Ka Pynwait te nga la dep pynbha. Ïa kane kaba aïu nga la dep pynbha sa. 3 weeks back, now la ïa. Khlem ïoh re to ba shna. Te ym lah ban kiew sa. Ym lah ban kiew. Namar lada ka pressure ka um ka duna ha top em. Te mynta nangto ka, ngi la dep pynshna, ngi la dep change, te long ka long ka hiar sha em nangta ka kiew te kam lah te. Ini rangbah shnong. Ini chief engineer. Lim long hi, ini. Lim long, ta jaka naduh shatai. Jim. Kaba dei kane ka bynta nga sngewbha ban pynpaw ka jingsngew ïa MLA ba i la shim khia ban wan ïalam ïa ki sa. Te kane ka shnong jong ngi hi ne kumba ka long naduh ba ka dang sdang ban long shnong haduh kane ka khyllipmat ba mynta em, ka dei ka shnong kaba wat tang kawei ka kur um ngim ïoh. Kiba bun sien phin peit ïa ki jinglong jingman ka ha kane ka dong jong ngi ba ngi sah. Kane ka dei ka Mawlai Umthlong, te kane ka dong kane ki khot ka dong Lumune. Kiba bun ki nongshong shnong ne dei kiba duk. Hynrei wat hapdeng ka jingduk jong ki ruh sa ngi ithuh ïa phi, ki hap ban shu thied beit ka um ha ka dor kaba rem. Ki hap ban thied beit. Lada ki kyrduh noh noh ruh ki sngewthuh khlem ka um ngim lah ban im. Te ka daw long ki hap ban thied beit. ka buh jingeh bha. Te hynrei ngi la ïa pyrshang ïa kine bun la lynti. Hato ka por ba ka long ka phase 3, ha ka por mo i don i sar i ong ba ai. Te ngi la shu ïoh ïa kane ka um. Kane ka um ka long temporary tang namar ta shi sngi. Ha kato. Hynrei da ka jing. Hadien katno snem, hadien katno snem? Ka la poi shi 12 snem ïa i mat tu. Ruh. 2010 ïa i te. Ka la nga. Te hadien nangto ruh la shu ïa pynneh na um da ba kum ki nongshong shnong ngi la shu kyrpad ha kato ka sngi ba wan plie. Leh rah plie da placard ba kin kyrpad ba kane ka um pynneh. Te ka jingpynneh kane ka um ruh ka haror ka jingïakut mynta nga kren tu sngi. Ka long ba na ka office kan ym don jingtip ei ei kaba dei ka maintenance. Ka mut lada une u pipe ma kumba wan mynshuwa ki shim temporary tin kwar u long beit ha jrong ka footpath. Te sdang ïa footpath kumto. Te ïaid ki briew ruh u lah ban khih, u lah ban lait noh. Kane ïaid ka kali ruh khih. Ba bun sien ka wan ka khubor ba u pipe jong phi u la dkut. Mynne mynstep dang don, mynta janmiet um don shuh. Namar u long harud lynti te mo. Phim lah ban leit wat wut, wat wut ka mut um don. Te ngi hap ban thied, bun bun tylli ngi thied. Te wat ïa u socket ruh ba tang 20 30 tyngka, teng na spah second hand ngi thied ruh. Ngi hap ban thied hi beit. Te ka la long ka jingeh shibun ngi. Wat la katta ruh ngi kyrshan hi. Te ka don ka por ngi la ïa pyrshang ong ba ïa kane ka um, ngin sang ban split sa sha kiwei hynrei. Namar ka source jong kane ka um ka dei kaba rit bha, ym lah palat na ka bynta palat ïa ka ar tylli ki kor te. Wat hapdeng kita ruh. Kita ka local source. Ka hoi ka source. Ka dei local source. Hoi. Em, ki shim na tina pot, pot ka. Ah, kita. Kaba hadien nangtu nga kynmaw em. Long ïa kane. Hoi, ngi, ïa kaba hadien nangtu em, nga kynmaw ïa kane em. Nga kynmaw i dang dei por ba miki shu ïakren noh ba kin shu ai sngewbha long kin ïarap lem na poh TRI te. Ba kin shah ïa ngi ba ngin shim lang noh u pipe ba dei ban rung shito. Hynrei katno eh katu ka lah ban kyrshan namar ba ka dei ka bynta jong ki. Te sa kawei ruh ha ka maintenance te kaba jynjar. Long u kut u pipe lada phim lap u pipe um don shuh. Ki sngewthuh ïa namar ki nongleit nongwan to ba bun ta ki ba ïa trei tu kam scrap ka i ba u pipe la don madan te. Ki shim ki rah noh. Te ka la buh jingeh na hadien to lada ka poi ka por kaba hadien kaba ngim don shuh da kawei ka lad, ap shu hun hun me ta. Ngi shu ap khmih lynti beit ba lano kan urlong. Te hadien ngi ïoh ban ïa pynbeit ha ka sien kaba nyngkong biang kaba ïadei bad i MLA jong ngi wan ne, la ai jingkyrmen. Te kren shaphang ka house connection mo. Te kum ki nongshong ngi la ïa kmen. Te hadien ka wan ka tu sngi ka la ba bad ka balang. Ma ka shlong Presbytery ha kane ka snem ban wan. Te mynta ka tu ruh ngi la ïa sang ban ïoh jingkyrmen. Bad mynta nga ngeit skhem ka jingwan jong phi sir, nga la ïathuh ïa ka jingeh jong phi. Ba ïa ka jingeh jong ngi ba dei nga ong ïa phi naduh ba sdang ban mih shnong ban long shnong ne haduh mynta ngim pat don ïa ka um por tang kawei ruh. Ki nongshong shnong sa shisien pat ngan ban ïa kajuh. Ki duk ne ki riewspah nangno ruh. Ki hap ban thied. Ngi thied beit ka um. Shu wan pynpoi beit ka um ha ka dor kaba rem beit. La ka nangno ruh kaba tad eh dei 250 sa. 250 ka mut ha ka taïew la ka nangno ruh ngi hap ban thied beit arsien, lai sien, arsien. Itu ba dang ba bun khyndiat lei te lai sien saw sien ki hap ban thied beit. Te pyrkhat haduh katno ka jingeh jong ngi hynrei ngi struggle ha ba kane. Ba kane ka bynta te ngi ngeit skhem kane ka jingwan ka jong phi mynta ne ka por ka MLA kan long ka jingkyrkhu. Ha kaba ka lad kan plie ka lynti ïa phi kaei kaba phin shim ka sienjam ne shakhmat ban lah ban pynbiang phi jingdonkam jong ngi kumba sa. Kaba long mynta ka mut ka connection ban pynlong ka jingïoh house connection ka long ha katei ka bynta haduh Umshorshor ne. Katei ka bynta hangtei ka la ïoh um. Katei ka bynta kam mynta ka long na ka liang jong ngi nga kwah ban kyrkhu nga wan ka da ka la wan khnang ïa phi. Ka jingkyrpad na ka liang jong nga na ka liang jong ka shnong Mawlai Maithalong. La kumno ba na ka extension ka village tam lem. Additional ba mynne. Nangtai mynta la kumno ba ngin ïa briew kin ïoh hangne. Te kane ka shnong ka jingshah shu shapoh. 240 long ngi sang. Ki shu shapoh ki shnong. Ne ka min pynda da poi hangne mynta tang sa poi hadien ka ki. Sa poi hangne te. Te ki shu mynta. Ong ki jingeh ka long shu. Shu ha ka long wa ka pun ka extension ka pun. Ka la ban extend na ka sa poi hangne mynta. Tang ba ngin ïa briew ka jingïoh ka pun. Te poi biang ba ïoh mynne mo ro. Na ka liang ka jong ngi hi ka long ngin ym ken shu mynta ïa ka public tap. Lada ngi ïoh mynta ka bynta kaba khnang ba kan long mynta kan suk mynta department. Lada ngi ai mynta ka house connection. Te kumba ka long mynta hi ka house connection. Kata ka nongkwar mynta ka la pahuh bha nongkwar. Kane nongkwar ka la pahuh bha. Te kane nongkwar ngi la ba temporary ngi la ba na sini. Mynta ka dei i kawei. Te kumba mynne la poi ïa ka juh kawei ka ba shnong, kane ka juh kane. Kata ka jingeh ka jingeh kaba ngi kynduh, ngi kynduh na ka liang jong ngi cooperate. Ka department ka jingeh ka long to ngi ap beit ka por ba na ka liang um. Te shuh shuh pdiang ba mynne na ka liang ba shnong ka long hawnu snem ba ka wan. Te bnai February ka long ba ka long seng te ba. Te ka long ka snem mynshuwa ki ïoh wei pai. Ka long kito ka long 15 snem wei pat. Te community mynta ba ka uni snem ne, uni mynta uni 22, 23 ba dei community ba kan kham biang na kum. Te ka juh ka problem ba dei ba kine ki na ka liang jong kine ki, na ka liang ka jong kine kynduh te ka long biang. Te ka jingkyrpad jong nga long phi kumne. Wei la pynang phi sha phi ngam ju pat. Nga sngewthuh bri bun kam kham peit baroh. Te nga pynïarap lem na ka liang phi pynïarap lem. Khnang ba na ka liang hadien na ka liang ka shnong ka pynïarap dong sha dong. Ka long ka scheme da donkam additional ne ka long ba na ka liang phi approve ïa ka proposal ka. Te itai ba nga thmu na ka liang jong nga te ka don ka jingkmen kaba ong rangbah shnong ka jingkmen te jong phi. Kum u heh, la ong u heh duh jong ka department. Beng leng khamtam mynta kane ka jingeh kane ka Dohmone. Tang ba ki briew ruh, ki briew kumba kiwei ki dong mula ki um, ko ïing ko sem ki um, paidbah kwah hangne kane ïoh ka juh. Kita hi ba tan. Na ka liang jong nga kita ki si pait tu ka sa. Ki ïa ba additional ka don hangne te mut ka biang. Tang dang ngin wad ki lad ki lynti ka. Ri da lo ka rukom. Nga tip ka shnong Mawlai ka long dei tang hangne. Whole Mawlai ka don ka water supply problem. Tip ïa ka. Ngi long worried ïa kita wat ki source tyllong um ruh ngi nang pyrkhat kumno ngin wad ki lad ki lynti ba ngin ïoh ka tyllong um kaba biang kai. No, te na ka liang jong nga ruh ngin sa peit. Ïa ba donkam namar ka sngewthuh problem jong phi. Ka dei, ka dei kata. Na ka liang ka sorkar kumba ong phi ka don hi ka problem ngim lah ban phah proposal ngin ïoh hi. Ka don hi problem na ka liang ka state fund na kane kata ka don te ngin pyrshang hi na ka bynta ka jingbha jong phi ba ngin pyrshang hi ba leh ïa ka donkam hi. Te to namar kane phi ka long kawei ka shnong, ïa ka dei kine phi. Ba ka proposal ka long ban ai house connection haduh Umthlong la don, haduh kine te. Kine baroh la don lypa. Te ngi dang la saving, saving nang. Kine kum Umthlong pait ma phi. Jina, jina, jina Shillong. Greater Shillong, ha? Greater Shillong. Em, house kine, kine house connection. House connection baroh ka hap, hap. Te ba nongpynri ba trei shitom, experience de kine, trei shitom kine ba nongrum kine jong ngi ba kine trei shitom. Phi ba kan thei pynrei trei shitom ba trei shitom. Te nga kwah lah kumno kumno ka bynta phi ka bynta phi da ka additional ma phi. Saving, saving na ba whole Mawlai isu mynta. House connection ka long baroh ki ba ki long Mawlai. Te na saving khyndiat, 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 khyndiat nga la ïoh. Ïa, sini, sini. Ka la jong kum shuwa te nga dei contractor ngi tip ha, sini ka man kam. Jam nangno ban ïoh ïa ka, te nga kwah khyndiat shitom phi. Kata ka la biang. Bless you, God bless. God bless you. Na ka liang ka jong nga nga sngewkmen ba ngi don lang na ka liang jong u Chief Engineer jong ka PHE department. Te nga la wallam khnang na ka ïa u Chief Engineer hapoh Mawlai Mawroh. Na ka bynta ban batai ïa ki paidbah jong ka. Ïa ki paidbah jong ïa ka jingeh jong ki um bam dih kaba dei jong ka Mawlai constituency hi baroh kawei. Te phi sngewthuh na liang u Chief Engineer u dei briew ba bun kam ha, hap ban peit na ka bynta ki 20 tylli ki district kiba don hapoh jong ka jylla. Bad kumjuh lah ban ong ba hap ban peit na ka bynta ki 60 tylli ki constituency ba hap jong ka jylla. Te nga la kyrpad khnang na ka liang jong nga ïa u Chief Engineer. Bad ngi sngewkmen na liang u Chief Engineer la wan. Te nga la buh ha khmat jong i na ka bynta jong kane ka. Nga la buh ha khmat jong i na ka bynta jong ka jingeh kaba dei na ka bynta ka um bam um dih kaba dei hapoh jong ka Mawlai Mawroh. Ma ngi don lang na ka liang rangbah shnong. Te ka seng rangbah shnong la batai kumto na ka rangbah shnong Mawlai Mawroh. La batai kumto. Ha kaba dei ba ki don ki dong. Kawei ka Pingwait bad ka dong Ktieh. Mynta san la long saw san bnai na ka liang jong ki paidbah kim ïoh um. Te wat kumjuh ruh na ka liang ka Tonlieh ruh, saw san bnai kim ïoh um. Te nga ba nga la pynsngew mynta na ka liang jong nga, na ka liang jong nga u Chief Engineer. Ryngkat SE, ryngkat Executive Engineer jong ka investigation ba ki da Shillong. Ba da ka long kaba lah namar ngi sngewthuh mynta, ngi sngewthuh mynta ba na ka liang jong ka PHE ka pynkhreh ïa ka ban ai um bam um dih ha kiwei tylli ki ïing ba don ha Mawlai. Te ka jingkyrpad jong nga ïa ka PHE department. Te da ka long kaba lah na ka bynta jong ka Mawroh, kaba dei jong ka dong Ktieh, ka dong Pingwait, bad kumjuh ka Tonlieh. Ba na ka liang jong ka department kan pyrshang lah kumno kumno ka ban ai ruh mynta ïa ka house connection na ka bynta kine ki dong. Te shuh shuh na ka liang jong nga nga la batai bha ïa u Chief Engineer. Ba ka jingthmu ba ïalam u Chief Engineer ka long ba la jan baroh ki shnong ki don hapoh jong ka Mawlai hi pyllun baroh kawei. Baroh ki don ka jingeh. La jan man ka sngi, jan man ka por, rangbah shnong ki phone, ki rangbah dong ki phone, namar ba kam ïoh um, bad ka um teng teng, shi taïew, ar taïew, ym ïoh um. La buh jingeh bha haduh katta katta. Nga la wanrah ïa kane ka jingeh jingeh ha khmat u Chief Engineer. Da ka jingthmu jong nga ka long ba na ka liang jong u haba, na ka liang jong ka, na ka liang Executive Engineer, SE, Additional CE ka pynkhreh mynta ka scheme. Ba na ka liang jong u ka long ba un sanction ïa ka scheme. Bad ngi don bad hangne mynta, hangne mynta, hangne hapoh Mawlai Umthlong ha ka dong Lumonei. Ka dong Lumonei ka dei, ong ka dei wei na ki dong hapoh jong ka Umthlong bad ka Mawlai. Ka bym don um haduh kane ka sngi mynta. Ki briew ki nongshong shnong ki la hap ban thied um. Man la taïew, man la ha ka shi taïew arsien ki dang thied um, teng arsien lai sien. Te ka la buh jingeh bha khamtam kiba duk ba suk. Kin na ka liang jong ngi thied um, ne mynta kin hap pynkhad namar ka bam ka dih ka la shem jingeh. Te ka la kren bha na ka liang jong nga ïa u Chief Engineer ba ha kaba dei kum ka long ka dong Lum Mawdei. Ba na skhem ka kwah ban phah ïa ka khubor sha ki nongshong shnong jong ka Lum Mawdei khamtam. Ka long shen na ka liang jong ngi ruh kin sa ïoh mynta ïa ka um bam dih kaba biang ha kawei pat ka ïing kaba don hangne jong ka dong. Te ngi khmih lynti ka long ka bynta kaba sah, ka long ba kin ap shipor. Nga la kren ki don ka division kaba thik na ka bynta house connection. Nga la kren ïa u SE, Executive Engineer, SDO, Overseer. Kaba na ka liang jong ngi kin peit mynta ka long hano rukom ba ngi lah ban ai um bam dih ha kaba dei ïa kine ki ïing kiba don hangne hapoh Lum Mawdei. Te ha kajuh ka por ruh namar ka nongkwar, mat kumba long mynta hi, khamtam ïa kane ka 3B kaba ngi la pynkhrat, na ka 3B ngin leh bha 3B, ban ai ka house connection, ngi don ka jingkmen 3B ngin sa leh. Bad kumjuh ruh na ka bynta kiwei ki shnong ba don ha Mawlai. Kam long mihkhmat nga sngewkhia bha namar ïa ka jingkynduh um. Ba khmih lynti da ka jingwan ïalam jong nga mynta ïa u Chief Engineer jong PHE. Bad u khlieh duh jong ka PHE department. Bad ngi skhem kane ka jingeh ba ki paidbah jong ki ïakynduh ngi skhem sa lah ban weng. Da ka jingtrei shitom na ka liang ka shnong jong mihkhmat bad kumjuh na ka department hi baroh kawei.